Haka step jong sngi nynkong jong taiew, kata haka arpo kundai tarik Iaiong, haka por kumbashi pau baji Uwei Tranformer Uba Bishnupur Lumshatsngi, ula kem ding Kynsan, bat haka teka jing kem ding, kam don kano ka jingjia sngewsih. Mareh yo jingtip ya kane, nakaliang keyboard pyniaid shnong, kila ay jingtip wood che keyboard bade ban peit, ban le eka ban donkam, bat nakaliang keyboard bade ban khmih, kila mareh wood che katei jaka, ban pynlip ya jingpur jong ding. Lok mapit sinamahan. Mapit na tayo na dyan.